Kinong hikai ad hoc hapo kashatri jongka Federation of All School Teachers of Meghalaya kibala sedang ya kejingiki jongki nadu ka arpu arterik mentau benai ya kaba kidang beteng haduk menta kesengi ka lai poterik ya kabala dap menta kumba shitayo tam. Habaya keren bat ubak sanbon jungai Vice President ka fastom ulaya thu ba menta kesengi hakapor sau BJAA kila yo ya ka phone call na u Commission and Secretary ka tenat puli puthi kata u Vijay Kumar Mantri da kabaya thu ba u menteri rang ba ulak hot banya keren yaki lasai kesengi hakabaya day bat kani kejing dawa jongki hakaba kini kinong hikai ki kermen ba lasai kesengi endakin lej banya kendu ya u menteri rang ba kan long ka basai so Ula ongru ba ka sorkar kadai ban penurlong ya ka jingdawa jongki namar kila syakri ya ka jela mentala kumba saupo senam tam bat kenang bakin nem penlong syu ya kum kini ki jingaki. Ningkong ni ai kubule ya pi ki parlok media jongi ki bale wan na kani kapo. Ti mentan ha kapor sauduna. Ti ngi layo ya ka phone call na i commissioner secretary ai da i Sir Vijay Mantri di lapan tip yangi ba lasai kasengi Chief Minister badan burom jongi khot yangi ha ka resident ka jongu kumut hayeng jongu namar bakadai ka sengi syuti ha ka por lai baji bangin yakren yakini ki jingdawa ki jongi di kemua pilak tip hi ngila sedang ni ka program nadu ka arpu arterik bat hadu mentang ngidang ya ne hi kan ka caka bat ba ngindang continue hi haduk bahkan dakut ke puja kan kelinti ke bajai-jai. Ti ngikermen ba lasai ka sengi ma ka jingkhat ke jong chief minister yangi kan mi no uso ubabha. Amar ba ngi nakaliang jongi hi ka federation kamut ngin penek be ya kata ka jingdawa ka jongi ka balong be ka deficit system lani. Ka deficit pattern ka bamut bangin yo ya kata ka basic bat kiwei pat ki allowance ki jingsiu kumayo lam kiwei kata kadai ka bah khmat du ka ba ngidei ban yashai nadu menta bat hadu la shai ti kai ka jingya kran ka ba mi la shai ka sengi kabut mana kaliang jengi kinong yalam gi bah khmat nginum shimrai nangi kemut ngin wan ra be khmat upai ba hakini ki perlok jengi ki badon hakani ka jaka hangni ha shillong bat haki perlok jengi ki badon syatura ki bayak ne ban syong hang thi nadu ka arpusan tarik hi hadu menta ti kum kino hikai i layaya sitayo tam menta hakalenti jong ka jing jai jai ti nginget ba ka sarkar ka balong kum ka kami kum ukpa le si akan sngap ya ki jing yam ki jing ut ki jongi namar ba ngi sotu ba ngila ay ka jing syakri ka babhatam nila banong na kumba sau post nem tam kum ki ad hoc school ha kaban ay ka jing nang jing start ya ki kun ki ti ba ki pateng ki babun ba ya ki ban sawan ru tingi sngow ba kala dai kapor ba ngidi ban yo no da ka jing siu ka ban penkut no ya ka ni ka jing mi surok ka jongi nrei lada ngiya kumba ya da ki por mensyua ka enhancement ka bamut ba le si lashim snem le si ngila hab ban mi biang tin rengi kermen ba ka sarkar kan ngam ya ka jingdawa ka jengi bangin yo no da ka skill knang ba kani ka jingbi surok jong kino hikai ru kemut kan kut no hi pokok cakap ka jing to nakaliang ka jongi ngilabu ya kani ka jing terwa na du bang ya kran ya education minister ru ngiyong ba ngingem dai kita ki seng kai khlau ki ba ngipan menta ai no menta Nrei kai ka bangi kwa kalong ba ngidei banasya ibat ka sarkar balada ka ayangi ya kata ka basic pay bat ki wei ki jingsiu kamut ba ka kala panong ban sedang no nadu ka starik January ru kam lelei lada haka bakut kala panong ba kan sedang hadu ba sedang no ka financial year ru kamut ba ngingi pediang ya kata bat ya kata dai ban ai da ka jingtho MP ya ka jing yaki ngilarai ba ngin kani kan long ka jing yaki ka bakhadu ka jongi tingin yaki be hadu ka bakut namar ba mentang nginang ya dak lenti ka bajai jai le si la da umdon nu so ba bha ba mi la shai ka sni ti kamut ngin saya syong perkhat ringkat bat ki nong kit kam ki ba khmat ringkat bat ki no hikai ki badon hang ni hasilong bat atura nrengi kermen scam ba ka sarkar kum ka kami hi kan num le ben yang